Kasngi ka basispa laipau, haga kerteng ukpau kun musim bakut amen. Kutra Jisu tu pensle ingi do musim bakut jong me. Kasiba arch koren kalanong ka basaw. Namar bang ibat yakani ka kam sakri da kajing snai ublay, ngim sngaw tulot musim. Penban ngikiar na kijing le butu kibak lamran. Ngim le sianti ne penbaklai ka ktien ublay. Ngi penbanai kajing sisyaha ka bapau bak ngisania eladi haka mensiam tip hok tip pop jong ubrio baro Ahmad ublay. Lada ka gospel jungi kadang dum ha kanu kajing mut kalong kumta tang hakitu kibanno sya kajing jot. Lapan matla ai kajing mut jong ki ban om ngai da ka blay jong ka juk menta. Kumta kimyo iya kajing pernai jong ka gospel ka bapenpau ya ka buram ukris ubalong ka dur jong ublay. Ngimialap setia ialah dia. Henry ya ukris Jisu kum utrai be ialah dia kum kisakri jong pi na kebentau Jisu. Naba ublay ula ong. Tu kajing syai kenting syai na kajing dum. Ula ting syai haki do nuot jungi. Kenang bamangi ngendepen syai ya ka buram ublay ka bating syai ha ka kmat jong ukris. Ngidon ya kani kaspa haki kiu kendau. Kenang ban pensyai ba ka borba jongka kawan na ublay om nangi. Ngisya jenjar harukom henry ngim shem sngaw lanot. Ngidap da kijing arta tien henry ngim shem du jingkermen. Ngila syak ban beny henry ngim sngaw balatat yangi. Ngila syak tangon henry ngim shem jot. Lenter tait ngikit hakimet jungi. Ya kajing syak siap uji su. Kenang ba depan pau hakimet jong pi jong ngiru ya kajing im uji su. Kat bangi dang im lai ti yangi barabor sa kajing yap na kebenta uji su. Kenang ba depan pau ya kajing im uji su hakadok ban yap jungi. Kajing yap ketrei hangi. Kajing im pat hapi. Ngidon kata ka mensim kajing ngai. Kaba ya kaba kajing thok ka ong. Namar ba ngalangai ngala keren. Ngingat berkumta ngikren. Namar ngitip ba uta berpen mipat ya utrai Jisu un sampai mipat yang ngi ringkat baru Jisu. Barunbo yang ngi bat ya pi hakmat jong u. Dah sisya lapan bet iki baro na kebenta jong pi. Kenang ba ka jing ai ya kabala ai kerhai hapi. Kandup wanra ka buram ka bakam krau ya ublay. Ban ya ka jing ai ngu ki babun. Na kani kadaw ngim jus ngau tulot na marwat la ka met jongi kanang ring swai ka mensim kanang yo bor thmai man kasngi. Kajing jinjar pengikit menta kalong ka batang sipor ka basting bat kan penyo hangi ya ka buram bom jukut ka bapalat liam ya baro. Ngipet kemang om ya ki bayo i Henry ki bam yo i. Ki bayo i kini tang sipor ki bam yo i Kisa junom. Kaktien jong utrai. Ngis ngungu ya ublay. Ngibat ya kani ka kam syakri. Da kajing isin ublay. Paulus ila di kat kani kajing kraw jong Paulus. Leisi na ki apostol bat kinong yalap baro jong kajutang bathamay. Mauun jin ladai uway na ki bahadrong do leisi ngin ong unong yalap ubakraw ha kajutang bathamay. Sibuan ba ki sitiro bangi pulih. Dai bala thok da Paulus da kikti jong u lan ne da kinong buat jong u da ba ma u la batai ha kinong buat bakin thok ba ka bomot ka ba mi na Paulus sipon ba kijing snguthu ki ba mangingila man sempang sepang ka sepang u Jisu sepang u blay upa sepang mensim ba khot ngiyo kijing hini kijing hikai sepang kijing em sepang kijing yap sepang ka an sepang ka baptisma ba sepang ki ba ro khot u Paulus ulah ta lut ulah hikai lut bat ulapan ulapan syai lot kita barokat. Henry wat dah pedeng kata ka kam ba mau ulale. Ulayat keleng ban seng ki balang haman la ki snong ba mau ule yalap. Keleng ki jaka gentle. Saudong ka tu ki por ki jaka ulayat la nakawai ka por nakawai ka jaka sakawai ka jaka. Usya ki jing sitam usya ki jing jinjar bandu pen priang ka gospel bandu pen priang sepang Jisu. Henry mau ong ba kani ka kam ba mau ubat kani ka kam ba mau tristam kani kadai ba mau ubat dei tang da ka jing isin ublay dei tang da ka jing isin jong blay ka ba mut
mau sungu thu e ka kerdan la jong ba wala da mau tre makana kat ni ru ka dei tang ka jing isin e jong blay om dei ba mau don hok la ne mau dawa la ne mau long fit na ka benta ka ta ka kam ban ya lap bat mau la ong pun sien ru ka ni ngam dawa ban khot ka keteng apostol na ma blay ngalale benya ka balang jong try kumhaga siti bani ko skoren la nong bakhat san bar kumta terter kidi khot ba khandai spo terter la pipuli pin lap spang kita ki jing ong jong Paulus bari ki wei bentar u yai ken mau ya kata nak tak daw ong ni bat e kadi ka sakam sakri dei da ka jing sin ai jong blay ba nak tak daw namar ba ka dei da ka jing sin ai u blay ong ngim sung tlot men siem ngim sung tlot men siem namar ba lei habang ngi sung tlot ru o sukanya bangi kendo e ka jing e ru ka e ka bajia ni pai bat ngi i ba kani ka kam dei ka jongi kadi ka jong u blay bat mangi ulapan khamti hangi menta kadai tang da ka jing sin ai jong u na kata ka daw ma u unsa ailat unsa plilat nam ta ka kam jong u hi ba kan sei so bal ada ma u khanglat ban le ya kani ka kam menta ka bamut ka don ka daw wa u blay u yo ilot ike baro khai henry unsa yalam padai sa ka wei ka jaka kum kanuk sal ada pipuli ka kam ki apostol nang bakhan riu upa ulus ulamut ban le ya lap ka wei ka snong henry uben siam jong blay uklam sya e uben rung ha ka sinong ban ya lap takadaw lalit na sa Macedonia bat kumta terter kata ka jing sya e lam ha uben siam ba ko jau blay ukpa ha utra jisu ka jing ya lang na takadaw Paulus ong ngim sung tulot men siam na mal balay hapdeng kita ka jing le ba rokhoj ka tien jong blay ka ya den kat bat ki bat kani ka kam skri ba ki bat kitip ba omdei ba maki kilong ki ba fit la ne ki ba biang ki ba paka Hendrai din mar ba ublay ulong ba isin ay. Government ko para ba iya ngiru iway pa iway. Ngimday ba ngilong kiba fit lana kiba lang dawal lana kiba biang qualification ban yalap ikak tien jong blay. Hendrai ka kamba mangingibat kaday barbo da ka jingis na ay jong blay. Buon siyan lada mangingis ngo bangila biang ba em kalong ka ba ma ba. Kalong ka ba ma ba. Bat isingin sa syania ahladi o mau try. Kumba ong hakalunong ka ba ningkong. Dukot ba pra ba kandai ba sipaw terter. Nakata ka daw, kani ka mansim, kani ka attitude, bat ka jing sung thu, bat larangi sung thu siya, ya ka kerdan ka ba mangingi don, bat ya ka kamram ka ba ublay upon kamti hangi, ngiri ungan salong ka balong Paulos si. Ada ngayo ban yalap, day da ka jing isin ay jong ublay. Ada ngayo ban tray kambalang, kari ka jing isin ay jong ublay. Limda kamta, sibon ba kiway pada blay ublay umpan mi da kiway, ujiet ya nga. Kamu ngata ban tray ba naman blay, kadai ka jing isin ay jong blay. Buon na pedeng jing ngitray kambalang ro teng isi tray ngitray tik kumba mon ke ngitray bat katu ka jing snow he era jong ma indispensability ka pamot ban snow ba kat nga tem don syo. Ngiklat lada ublay ukwa on permi si bon ba kinong tray ki ba kambet ban yang ngiro. Kambet ban yang ngaro ban ya piro. Nataka daw ay ngo ya ublay ba ujiet. Ay ngo ya ublay ba ujiet kadai tang ka jing isin ay jong blay bau jiet ingi nga sutu ila jong lo katai hakino do ka kam bang tre kam la do sing samla men syah do menta men bangadon menta kadai tang ka jing se jong play pun ba ki samla ki balong more capable banyanga tama ublay ujiet nga balong president balong nong yalam kadai ka jing isin e jong ublay but nakata ka daw ngia kendo jing e ting is ngoban ong sange no ting is ngoban kan randin no Andre ya sakmat namar belai ngim sung tulot namar kadika kam jong try kenrat mapi ken plilat kani ngi haban dwai nak bentai la jong ru bangin sung thu nak bentai ki wei ru bangin kersyan lang nang tada ka Paulus ongom ni pet la ka gospel jungi kadang dum hakano kono ka jingmut jumperkan kadai tanam ta kitu kibriu balik sa jingjot ka bomot kibriu kila ban yo i kila ban sempang ya ka gospel kila ban sempang haka jingalap ya ka gospel ani haka jingalap ya ka gospel ngila banyalap haki pun ba kirukom bat ka gospel ka don ka kubor ka balak ban kata ya ubriu ubaduk ubat bamdon jingnang jing start bamdon kerdan ya u kala ban kata hakaju kurkom ya ubriu bastar ba sempang uriu perkat uriu sempang ru ya uru ka gospel kala ban kata ngila banyalap ya kiru hakata karukom Henry lada ka jingmut jongno pada kadang pen e namar ba kisngo start la ne kisngo ba nga tang la he kerdan palat ngamlong ngam kamentoy ke gospel
Katu kadai namar bamaki kila khang khanang ila kajong jingmut jen perkat ban sakut ha ka jingdum. Ngim dei bandu jingkarmen ngidon kam ban duai badan nak benta jungki. Ban yakun bat ban duai nak benta jungki. Lada ublei u ibit un ta ai kada unut jungki bat maki kin kala ka bamut bat kin pai sha ublei. Kani kadon kam ngi bangin le. Kabai ko Paulus uong hakani ka siti hakani ka lunong ka bamenta was tunat ba uong kumne. Ngim ya lap setia yala de Henry o Chris Jisu kum utrai yala de pada tangkum kisah kri nak benta o Jisu. Ngim ya lap sisya yala de. Natakadaw ko hanmen ko para ba it. Ngimi we are not daktin pareng mau su ong kandian we are not here to make disciples for ourselves. We are here to gain disciples for Jesus. Ngim don ha kani ka slaper thai la ne ngim don ha kani ka kam balang ka kam yalap ka kam hikai ka kam long no yalam ngi trei kini ber khoi om dei ban yo nong ya nong buat yang ngi sipun om dei bangan yo nong buat manga sipun na mapi sipun ngin bun ba ki balong loyal yang ane long loyal ya pi mentoi yu kide ban long loyal yo Jisu kide ban tip yo Jisu kide ban hikendo yo Jisu kaning idon kamba ban penrung ha ka jingmut jong la jong ba ka jingmut jong kinong buat jong iro hey pim dei ban buat tang yang lang ba junga kamjan so Jisu lada ka jingbut jong pi ka kut tang hanga hadin jonga pi klemla sun puli bible ka bumut la bakala lada ngaru ngabut yeno ngakut tang hau tu ubriu hadin kata bre ka jingim jonga ngam ti jelio ngam buat sisa yo Jisu ngala bakala hey ngim dan kam ban yalap yala de hey ngim dan kam ban yo senran na ka bentai la de ngidei tang kinong trei ngidon kam ban yo senran na ka benta jong Jisu na ka benta jong Jisu kani ka spa ba Jisu ai ngi la long kum ba ai na mar bale ngidei tang ka domet ha ko ka sing salit pai ka kendo kani ka jing itnal jong kani ka gospel omla ban pen pau pura sisal kumba kalong ya ka burom ko jong ublei ngimla sisa ban itu da ka khmat jungi henry ka wei ka por anda la pen prai kani ka yeng basa jungi ka beri ka mat jungi ngin sayo i ke nya ublei kumba ulong ka benta ba khadu ka dukat ba khat pra ka ba Paulus ong ngipet kemang ome ki ba yo i henry ki bam yo i ki ba yo i ki ne tang sipor ki bam yo i ki ne junam kani ka jingmut ka ba chelio ba yang i wei pe wei lada mangi iwei pe wei ru ha ka jing buat jungi yo Jisu ngipet ki ba yo i ngien sakelon lada ngipet tang ya ki ba yo i lada nginget tang lamare ki ba mangi ngila yo i ngien sakelon nata kadau ka jinget jungi ka de ban pet ya kata ka bam yo i ngimpat yo i menta ngipet yo Jisu mampat ngimpat yo i menta ngipet ya ka jingkular jungu ka balik sing ngimpat yo i ngingat bengi wak mat ngimpat yo i pura ngipet ya kata ka jing ai jung u ka bang ngimpat yo i pura henry ngitip bakadon ngitip ba open krek nak benta jungi ka thong jungi barbol ka de bandai ya katei ka bam yo i om ya ka ba yo i larangi ya tang na ka ba yo i ngin sakelon tak dau ka jingmut jungi jing perkhat jungi ka de ban pet ya ka bam yo i kolong tek kum u le sing ai nuksa uno artis udai nong ruai ne udai unong shat ne udai unong snajing snane unong draw uskan upet ka kenro ka balik ka bam don ai henry uklam yo i tang ya ka kenro ka balik u yo i ka ka ba internet tak da usa draw ba ka sami ka ba internet lada uhun tang ya tu ka kenro ka balik burong don ai hang ne ka mentoi kala kut mangi ki bamdai kinong draw ngin sayu i tang ya ka tu ka balik kam don ni ka sukut don ni rem tak daw ngimla an pen i ka jing internet henry u artist ne unong draw don sayu i kata ha ka ju ru kam ru nong ruai na ka benta jing bat ngi tem ngi kenru ummi sur ki ju ki kentien nang ban perwan sur henry ba u wan unong ruai ba kenru ba tem ba wan wai ki ju ki kentien kami ka sur ka basung tenat yang i wei pe wei le sing ngim don kita kisap ngim don kamera bandon kita kisap henry ka bakong san ka dei ka wei pengen pet kemang ya ka bam yo i kata ka jingkular ka ba Jisu la ai ngi kata ka jingkular ka ba Jisu la pen krek na ka benta jingi ka thong jungi wei pe wei wat hun tang ban long hang ni ha per thai henry pet ya kata ka buram ka ba ublei open krek na ka benta jingi en yoro Jesus Christ junam amen
beneng to ai ba kaching ek ba mela ai ngi hau kun jongi u Jesu Christ u men chungi ba kading zo kaching ek wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching kerman ba kar khu na menta kaching wan ka hima jongi to ai ba kaching ei jongi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar ya kajing tha baro ah kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong kajing snil ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong kajing kermen ya kajing thrang nak menta ki spa beneng to ai ba kani kajing e kan pan sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pan em jongi cha satla ka perthai chami ublei jongi ubala ka khu junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kudono kutam Jesu terus ini kemarin rap jengi Kristen tu doa nak minta jengi